Kum kawai na kilat ban ay kam ya ki samla ka jala ka North East Ride ka badai ka company ki kunon samla na ka jalahi kala pelat pat ba ya ka app any ride ka app ka ban ay jing syakri bat ban pensok ya ka let kawan ki pat ba da ka bala ban penon kam ya ka app habagi kwa ban let jing let tagi tuk tuk kum juru da ki kali ha ka app pudre unai lar arjar pulai la pelat pat ba ekini ka app daw nong uba Robert renta thiang harangkat ki nong kit kam kani company kadai benani na ka jalahi kabangi dangnya seng katu kan ipor nakani ka company any ride kelapan mi arja ki app ya ka bafila ban syam ka Google Play Store kawai ka kadai ka app nam taki passenger berkawai kadai ka app nam taki driver ni captain ka app jong ki passenger ka bikila ban download na Play Store kadai ka any ride rider berkum juru nam taki ni ki driver ni captain kadika ini ride captain kendiat pencuban ngatai nakani ka ini ride captain ki bala ban register hang tu kelong ki arsaka nani ki two wheeler ki scooty ki bike kum juru ya ki lai saka kum ka auto rickshaw nang tade kadan lang kanika four wheeler kum ki local taxi bakum juru ya ki tourist taxi di kani ka app manta kala long available ha Play Store mut kala dan ha Play Store ha bagi beri kila ban ya download ban persyang na kaliang passenger na kaliang ki driver kumjuru bancu batai leng kot kendat sepang ka app jungi ngidan kawi ka feature ka ba karteng ka hadin ba install kani ka app kadan kawi na kaliang jong ki passenger lagi ka install kani ka any ride rider kadan kani ka SOS ka feature ka ba unu ba install ikan ka app kila SOS number udai nam tahu number jing pahiang juki kala panlong unmen nei kime nei pa kunta but link ba kanika man bagi book ride kila ban share ya kanika ka trip detail semut na HA ki book ya no way driver ba pick up iki but ya kanika information kila ban share link ba ka WhatsApp how to number jong ka number ke bagi ka ban share te kendiat du ban batai sepangka ka feature jongka any ride kalong bam kawi hin ya keren ka bakong santam ka safety ka jingsingan baka security jong ni ka app kam don kani katai ka ba lesi ki bakin ki beriu kin da don ka jing artatien te ka safety kalong dangi kan ka jingsingan kemud wat nangdu ki driver ru hapor bagi upload iki details yang ki kum ka RC nang tada kum ki ni ki driving license kum juru ni penlong compulsory ne penlong dan kam baik ba ki driver ki di ban upload ya ka dur jong lojong da ka ba kin sim ka selfie te kum ta khanang ba hapor ba kida book ride kam tam ini kran no kam tam ka jing singan jong kiriu kan thai kemut kila ban check ya ka profile jong driver da ka ba kin klik ban view ya ka dur jong driver ni captain kumjuru kanton ka record kabangi maintain ka office trekam jungi kabadan hai syarwan bangila ban tris ban track ka record jong apa dengu captain nu driver batki passenger te larangi keren du kendiat syapang kador komuru menakini kisingi ka government kala penmi ka tu ko order te ka riet kador komur kanlong bekat kum ka ba ka government ka DTO government karena ada na DTO department ka provide te kita ka dor ngila ban bu ya ka app jungi kaba kerpang ru kolong bet ba nangani ka app jungi ki beriu kila ban mdi teman book ila di begin legend led kila ru ban book naman tajong no jongno hang tu kan sedan ka dapila penan kam ya ka app kanan ka option bagi beriu kila ban jiet le sia ki komun men le sia ula ban penbuk nam tai para un men na we ka jaka penbuk nam tai para na iban shaw ha iban lekbu ya kata ru kadan ka feature ka app jingi te kaba kham sunat ru ko we kalong ba hani ka app jingi kadan ka kham tam kum ki bantang i ba le sia por slap ka kham jinjar khandet i bang yele jingle di arsaka tika jingdon jong ki taxi ki bala register bat ni katu kan ni te kat kum na ka iki ba ngayo sko na ki long ka penyerap kandiat iki ba
mentaki orang bayar yang isu yang komtu pengen don trip thì các tu kan ikut kila register kila jual ki booking request na ki jaka ki balik si ke jenja ban bat taksi tani ki taksi ki miat regular na tu ke jaka thì cái jengdon juni ka app kala era pikiru ba bat makiru ken tip hi tara kemut kan ka app ru kan ile ban pej yaunu ba khamajan kemut lara don ki babuk kemut ka kanum ka distance sapdeng ngeri ka jengjengai padeng unongnya bat passenger kanam dei benjengai palat na kasi kilometer nomor apa kibriu kibuk kanu ka lesi ka skuti ne ka taksi ka debit ya ka nomor bagi kirki kidan kamban le sini setai ti kom tangi na kalian ka app jungiru nyele be ban penrit ya ka distance balada don babuk nak tu ka jaka kamon kan yele ban yu ban ka si gitu ki bahajan ajar driver bahajan kajing don ka taksi ru kan yarap le si don laingut sangut nginya share para mangi komne da ka di aspa tengka le si marsan pu tengka handai ngila dingi don para pemangnya kali ngidon nu ka jaka bengilen kan kumtakan kan yarap te kumjuru nalor ki taksi ngidon ki tourist taksi kumbaca bar ki pedon kami gini ki uber ba klem da let cheki jaka bengin mar nya perkat kumni ya bengilet kai sabar ngimtep ka taksi stand ka don hai te kapan kampen sok kawai kamtam ya ka safety ne ka jingsangan kadai bet ba ngin book leng ba ka app larang ngidon ki hotel ne ngidon hono ka jaka nang tu ngila ban book bangin yo ki driver ki ban nang tu ngila ban jir bangin ya ka destination jongi ne ka jaka bangin kwa ban len kete kom tu ka taksi klem don kam bangin le chasurok komon once kila yo ban connect apa deng driver bat ngi ki ba book ti kin sakol ngi don hai ngin sabatai ki ngi don hang ta ti kin sala bang wan pick up ini ban bu pada ka jaka ba ngi don kam ban len ka ba ari nga syukur pat hi captain jongi lani ki driver jongi ba ya karit hi bala tho ang tu kin let da ka tu karit hi namar la ki pan palat na ka ka ba karit la tho ka app te kemut nginam la kai man pidang kata mara ba kadu ina berkat yo service juga long juga ni ka app kan biang bat ka weru kham tam ba ngin hap pen kala kan ni kar kom berkat ka jongi teh larang ngiraha tengi kamai sisian ndai lara ka service ngi ka biang kamut haja kau kapten kamai lai trip ula ban yo cover hadu ispo trip lo handai lara kini ki ke nalor ka batho nam to ni ki singi pan kham tam naki kono ni kini ki passenger lang kandur ka jing ta te ka image kalong bad image kom di tang company handai kalong bad image kham tam ki kapten te namar kom ni ru le si kono no ngi mla akhirnya ban ngindale jangan nu ka jaka le si bagian ong bai ya kador kepala bu hang tu sheja ngenong aisis pa kemut kataru kami habi lani ya kador ka tho hang tu MRP kandai po ngenong hispa spo kataru kamlong hi temut nakal yang jungi kemut company penginam la raban tolerate kata tikitan hi kini ki terms and conditions pengila bu nam tai captain ba kinam la ban le kataru makan kata ya ka image yang company bangin pinti kena walaupun kum kita ki aka ki passenger can complain how to have line number jeng but nakal yang jungi ngin le ki beton kam